Hero itrai para banget syua bangan keren yang ni video ngakak ban pentip sepi bangidan ka ying jing duai ha jayau lans nalien bat ngi plih ka sngi satjan bat ka sngi ublai bangi penduai ki bapang ki basitam komju ru khamtam gitu ki ba syate syakum haki jinglin ki basneu kala banlong fi ngap ha jingpet ki film jaklia fi ngap ha jingyat aurea jingyat klim lani ke jing bitar ni kinu gi batte fi ka jing em ka bakanja man sim wan ngin penduai bat ngin penle kan ga jing plapop bat pinyo lat lu chisha ha ka kerteng jong Jesus Christ banana zrat tingan penslam syu ban akwa ban kran ni fi ya kan ga jing kai ka baret bat kalong kum ka jing keli bat kum ka jubab bat ka jing keli ka ba ki bun ba ki shat text ha ki video gi banga juplat kalong babalai gitu ki balak dep pen baptis pen ngam kile ya ki ju hi ki pop lani kile kham sniu shu ban yau tu ubam pat pen baptis pen ngam tongan ye thu ya ni ngan ai no ka jubab ka baning kong sengap bahai kan ni wat pet tang sitang kan ni video pet hadu ka bakut ngong pet nadu nasdang hadu ka bakut ka baning kong ka jubab ya kata kalong ba kita ki balet pengam ki su penlet pengam kerki kelampat dah sengau tu bah ya ka jingkala ka bamut bat ya ka jingat hau Jesus Christ sengap bahai kan ya kadau ka banikong kalong badan nonong fidan lagi tu ki balet ban penbaptis pengam ki sulet kerki kelam dah sengau tu bah ya ka jingkala ka bamut bat ya ka jingat hau Jesus Christ kai ka jingkala ka bamut ka jingkala ka bamut kam dei tang ba piong na ka kentien ba supi supenduai piong trai ngapa diang ni ka donut ngalak kala ka bamut em kata kam dei ka jingkala ka bamut ka basisha ngi dai i leng ba ka ketien jong blai ka jingkala ka bamut ka basisha ka dei ban plano igi pop ki ba pidang yaile na pilak le laki long kinu ki pop aurea ka pop fat film jaklia ka pop klim kanu pipla bat pi no ndai tang ba subun ki briu ki let ki ong ba ki langet ndai ki syong trai ngal anget ndai sibet la le pop biang kumju kata kam dai ka jingat ka besya kata kam dai ka jingkala ka bomot ka basisha te dan kam ba bandamat ndai tang ban sngau thu bat ban mat ya ka jingkala ka bomot basisha bat ya ka jingat ka basisha ban nget kumno ban nget hau Jesus Christ ban nget ru haki ketien jong u ndai tang ban sungat hu ndai ban nget ban kok ngu haki ketien jong u kata sengap ba te wat ju kerki ban let pengam kam dan jingmot ai pindami nang tu pinong arsya ndai dan kam ban kela ka bomot bahaswa ban da pla pet pipet nak gospel markas kal nang ban kong khat ka basan itu ki balet pen baptis hau Yohanes nang pen baptis kilek kumno kidaya plano ya ki pop jongki plural kidaya plano hatu pidang lek ran ban pla ya ka pop aurea ka pop klim nani pidang lek buri kata empat dai ka jingkala ka bomut ka basyan roi lada pila kwa shisha ban kala ka bomut kalong bapin plano dan kam ban ya pla para banget hi ka tinjong blai ka ong na ka shitiu Jacob san kan ri kong tu ya plano para banget hi gi pop jong fi bagai jing duai bahok kala sibun bat banda pla bat banda yo penduai ru dan kami ginang penduai ru maka ketinjong blai ka angka jing duai bahak kala sibun ngi set liak kum ngi set penbe no igi ksut ru nama dan teng ka jipop aurea gi dan gi ksut pop aurea gi dan gi ksut pat film jaklia gi dan ki ksut jaga jing bitar gi dan ki haba pi plan i pen tukut kani buki bangi jule agi ni presenter ngi be ikting men sim baman bat ki yo lak lut bat ngi i haba wan men sim bakut kadang kata jingat basyakim lek pai shu badai hangta kadika jingkala ka bomot ka basya baong bat an sapen baptis fi upatras ong no tofin kala ka bomot bat an pen baptis fi wai puai ha ka kerteng jong Jesus Christ ban yo ma bi pop bat fin yo diang ni ka jingai men sim makul kata kadai ka point ka baningkong ba ki khampat kala ka bomot bisya ki syu sngo nang no ki sngo syong shit ki let pengam no katu kalong ka babak kala no ngim jul penle kata takadau ba ki beri ki sayo banong ba itu balik pengam do namar ba ki kamyo ya ka gospel ki kamyo syai kata ka jingkala ba ka jing net ka basisha to ka baar ngan IP balai pat kitu ki bala kela ka bamut ka basisha sengap bah do bakut balai kitu ki bala kela ka bamut ka basisha
kila nget shisha hu Jesus Christ kila light lu nak pop te kila penbaptis ki hanrei tangkat tu kat nipor melek si ban long shisnam arsnam kilong tangkata kila hap biang syarajuk ka pop lan kile kham snew ban ya kitu gi bampat dap penbaptis pengam sengap bai kata kadau kalong kani kadau kalong ngalak julap ngalak ji kata kadai ga jing shisha bangi iru buat haka ka Bible ring kata buat haka ka bajam taru kadau kalong kumni ba ki khan sting ya ka jinglong senran ki khan sting ya ka jinglong senran hadian bakila kala ka bamut ka beshisha ka ju ka apply yang ar kum ju uba keren ya ka video uba yalap ya ketinjong blai ba penduai beri ka apply kum ju pilap nem pindapat na do ka jutang ka barem habaki khun Israel kila cross ya ka durio basaw kila ya ka Egypt kila le deliverance kila la lu na ka Egypt harai kinda poi banya dari cloud ki thanum yu blai ki thanum yu blai dan ki bayap na ari cloud dan ki balet ki kwa balet pai biang sya ka tu ka jinglong ka barem ti ha ka jing kala ka bomot basisha ha ka jing pen baptis jing yo pediang metsi makhut bala kha arsin fi sya himau blai kam dei ka basuk ba pinshu mot ba pinshu yat kat ka bomon kadang kam ba ngihap banyak lentiri klau ba dei haga jingyat lentiri klau kam dei bangin le bam sut nyau kani kapor aba dangya lentiri klau ka jingyat kumu senran ngadang nya entah kadai ban pikir ba kani kapor ka ban ningkong kalong bangi dei ban kit khia ya ka jing duai ni dei ban kit khia ba ya ka jing duai ngon ka jing duai klam ka jing duai kabaya jan ba ublai pinumla banyak ya ka jinglong senran bun ki baong ngala ada penbaptis ngalat lu nak pop kim kit klik bai ka jing duai kenau Jesus Christ uang wat iki senran ki bal hajan jong ukong tu syarai tu duai ba pin am ha ka jing pen syai tu syarai tu duai pin am ha ka jing pen syai ka dai ba kim pikir bai ka jing duai kenau nar bakran ni kan video ngamla ba syukran to klam ka jing duai hab dan ka jing duai ka baya jan bu blai ka jing duai kam dei ka jing duai ka ba shi minute ar minute ka jing duai ka ba shi second ar second ka ba shu em ka dei ka jing duai na hab ban pen i kini kin nong rem ka jing duai hatu pidan em ka jing duai o Jesus Christ pet kumno u duai mar sendap le ministry ai ulet ban duai ban bit barok shi minute syong hadu na step dan kipor mahab le emta tengah itu praktikal kan ipin apostol Paul na kinu baro ki dan ya ka jing em jong ka jing duai ka jing em jong ka jing duai kam dai ka ba duai tang si minute ar minute si singi ar singi nong kindan kipor ki ba bleu pen kandet ifi men miet hadu men step hiap syong duai piran kam kadan kata ka jing ya dai bu blai ngam ba bahaka sitayo ngam bahaka sitayo pinum tia shu hanrei let's say haka sitayo pidan lai arne lai sngi pidan ka jing duai ka ba menmiet ban adu menmiet hadu men step pi duai lan shitang senya kidan dan pidu no tang ya ka jing thia ru ladaki ki beri ki balik bertong dengan itu ipi kim ki menmiet ban kanya kitu ki suit ban le ki kat no tam ngi ki kristan ki bang but si sayu Jesus Christ hadu pidan em gini ki jing duai kadai namar kadai ka spiritual battle ngi dan ka jing ele ka bakan jaman sim ladang im dan ka jing em jing duai kitu ki jing kala ka bomot jong fikir sapoi biang sya ka barim te kadai ban dan ya ka jing em jong ka jing duai kata kabang ong ipi ki jing em jing duai sya jing et ki jing duai ki ba da ki kenta ki jing duai ha ki thliet ki ding ka tayo blai to ban pstat kabaar ka dai ka jing em jong ka jing pen karpang kan ma ha ba phila ya akal ti jong Jesus Christ uang kumno Jesus Christ uang uno babut ban but na ha ban len la di ha ban len la di hap i no iki baro khat ngamut ban ong wat tang ka ban pen karpang ngamut ban pen karpang na ka perthai am ni ki beri pihak ban yakran ban ki beri ki nrai ban pen karpang syukan la pilat syaka jing trai vidan ki jakra film dai ban ya kubur lang bat kitu ki gozep ki ba yakran ya ka perthai lan ni pipet ki video tang mentalai pilat syanga ala banong pilat syaka jing ki bat di party ni syaka jing ya tho syang kurim hot pilat syang mani nrai pilat lang tu por bakia kia stem ka jing roi perthai ya riam ki bam dai ngan ong pi rei pilet pi sngo kum bam lei rei ngan ong pi suki pasuki la pi mia ya ka jingkhu ngamong ba pim dai man let che jing tho song kurem gi bhai ba sam rei kum ukristan kum tau sunran ba pila im sha hatu pilet sin em pi sngo nem gitu gi jing roi perthai ki riam ki bam dai pi is ini khmat kini la da pim per kerpang
พิมริคุจะกระโดดพิมริคุจิขมัดกับกลอยบาพินหาเบียงสกัยอยู่และนี่เพียกรันกำกายกิกเตียนกำกายรู้สนับบายกันนี่กิกเตียนกำกายกับbalaiกันนี่กิกเตียนจงนี้เพียกรันเพียกรันกำกายเพียกจุกเพียกรันกอซิบกินนี่รุกินขตะงองพิสุกีพิมสงบทุกกิเร่งกับจิงลองมันเสียมกับbalaiกันนี่กับจิงใจตุบันปุลีกับเตียนจงอุบเลยกับจิงใจตุบันปุลีกับเตียนจงอุบเลยบัดพิสดังบันคอมโพรไมส์บัดกิเอจงกับประเทศบัดเดหังนิวยกเบียงสุดตานorang piu yok biang suki pasuki gitan kam su jam tu bad haba suд tan la yok ban khet ya fi ka jing duai ya jing puli kot ba hang ta ulak suk baban penwan biang sakabarim bad kabalai ka dei ka jing bam ya kendu lang bad ki ba syakri hau mun sim pi haba pi syakri pi di ban song tu ban syakri hau mun sim aka jing sisa fi di ban let bad ki tu ki briu ki ba dan ba aya ka tin jong blai lani yet ya no badan ka tin jong blai am tang ban susanya ni YouTube dei bandai kenduk lang ban ya dan ka jingbam khau itrai ka mamanla ka sngi utrai ngala banong namar ka aibor di dan ki balik jaitu kim pelat por ki bun kam baro si sngi baro fi bun kam ki ai ndrai pim trek ban ya kenduk ka dei mangihing hak ban pensitam ya kata ni ban yet abang yet ya kapor ban pensitam ban ya kenduk lang bagi beri jong ublai ki ban ya snang lang ki ban ya duai lang ki ban ya rawai ban ya worship ki ban ya ba mi ka jing khau itrai ki kan ya dai ngi na kan ni pimla ban marwai namar ba using usitan lang using bakarho pa using ule amno usim nyat ya iwai ilang berat nak kenhun lani iwai pipet apa ngasit pet National Geographic wat itu ki masih dap gitu ki bul mah ki bahe kilak ban penyap namar balik gitu nak kenhun wat mangarung amla banyak marwai haga jinglong senran dan kam banyak dan lang dan kam ban pensitam ban yet ban pelak por wadang baka jengai wadang bangam dan por pidan kumdo sisin arsin citayo pilak banyak kenduk lang kata kadai kawai kaba sakawai ka pain gibun ki pain sakawai ka pain kadai kaba pim syakri ulai ya kiwai pat pi haba pila long senran pi dai ba pi ban bam hi da ka tien dai tang ban supai youtube pila afsan hak tin jong blai pi di ban ya sam no ai kiwai tin jong blai pi zang dai ban yalap ban lek duai kiwai pim dai ban long kum ka tu kapung ka basakut haju la da kapung ka sakut haju ka tengit ka jabok no dai pi dai ban long kum ka wa ka ba im ka ba tut ka ba kersai haba pila yo ld let ban yalap go gospel kiwai hang no pi dan hi katrai let ban sedang ban duai tidai kan ni ka mga ong ipi ngidai ban kenduk ngidai ban wan sigi jingya senglang menong haba ki briu ki la yarap ipi ban penduai ipi ban penle ka jingkala ka bamut pila yo pediang yo mensip kadai ka kamdai ba pin sakhl ba pin syong jaitu ru kadai ma phiru ban terang ban let sigi jaka badan ka jing pesang no lada manta pimuan sigi jaka pesa nani pimpun pimia dan ka relationship dengan senran katakan sakajap no ngalap ini ngalap haba ki semran ki beladap ka arsin ki beladap kela ka bamut ki nget si syaki pen baptis haba ki maintain ni kini ngai ki san ki ni idan ki san ka jinglong mesim menta ki long rangba ka jinglong mesim ki apsa sigi wai bat kadang dan biang ka jing adai tekan mau larangi la san ru kum usukan ngangal ai kti jong fi ya ka kti jong ble api le singala kham san rengam la ban ong pat bangan sakut haju namar kin dan ki jing e ki ban wan ki bor jong jing dom ki ban penduk jing kerman kan mau ngide ban besar berboda kti jong ble ngide ban pentemai gini ki jing perkat ngide ban sakut haju bun ki sakut haju bat ki lek pai dien pat nga i hang ni am tang haka jing syakri mai bangile andrai ha bun teligi ministry ru ndai tang ni ga ba yu ki bun pindalet ka ba ningkong ga dai baki pen baptis ngong fi khlam ngan yu i pen baptis kerki khlam pak dakala ka bamut ka basisha ka ba ar ka dai ka ba hadin baki la kala ka bamut wi sisha ru ki la da pen baptis sisha ru ki la yu ndrai ki jaitu Nang kim trek ban duai kim trek ban syara kim trek ban bam ketin jong boleh kim trek ban kenduk lang kim trek ban khawai try kim trek ban syakri kiwai tenam taka buram jong utrai ang yero utrai da like da share da subscribe ni video bat da snap bah duk ka bakut ko blai shibun ngai shan swear